Banang penlong ye kipat ba nong shong shnong ban tip shapang gajing sniu jong drugs ubade ujing di ubas sniu ubak partai barok kawai kaya khun ban pendu jaj lah kabai de bat kinong di lane kinong di yau neu jajing di ka dor bar shnong saiden kala penlong ye gajing yelang ka balong hakju kopor kum ka awareness program hapo ka shnong ha ka balakhot bat wer kilong kemi kilong kpa bat kum juru ye ki khun samla ban husiar bahai la ka jong gajing em la ka de yela de lane ki khun ki khti lane ye ki parlok parjor ban kiar nau neu jajing di naka liang jong rang ba shnong ka shnong saiden uba successful lang do ulong ba gajing thmu hi jong ne gajing penlong ya kane awareness program kalong bahadin bala bana ki khubor halor gajing yo kem ya wayu samla rang ba na po ka shnong saiden wala umshong umsa shu hapo ka shnong saiden hadin ba ula poi kha sha ka wai pat ka shnong ka bakham se jangai bat ka bala miru hakilat pathai khubor halor ka te gajing sha kem jong tiu samla rang ba ubala ngop ha kane ka kam da kajing temu ban penlong ye kinong shong shnong ban lait na gine jing sniu ban tip shapang kajing sniu jong drugs la penlong ye kane ka awareness program ha ka ban nagaliang jong ki arngut ki rorang ba na ka shnong ki ba kentup yo ba LP Makri ubadiu secretary jong village defense party baru ba ke lapang ubadiu advisor jong dor parsinong kilalong kum ki resource person bad ha ka juga por ka dor parsinong kala ailat ru ye ki paj ba nong shong shnong ban kren bat ban ai jengmut ke ke bahatam nak banta ban ai ke jingeda nak banta ke shnong ka thau kham tam mi ki khon samla ki te kirang ba ba jing kren ki long ba wat la ila de kim pat mat yau tiu ja jing di rei leng ba ki dak kishin ki ba pau ha ki to ki bala kerni hau neu ja jing di lala ban so tho ye ke jis new jong neu drugs da ka bakan tu ki kimi ki pa bakin long ki ba hosiar bhai la ki jong ki khon samla bat bakin tip ye ke sisin jam jong ki khon la ka de ka pormans ngi kham tam ha ka porman men Umur PI hak itu kilap tai kubor kebeli keleng pokeri kesijen tiagi bercebar kumju halor jeng kewei kebentah jeng syakem no jeng wei naki khot jeng ka snong ke jongi angne po saiden kandutorik jeng metau benai haki bor jeng ka an naki bor kulit ang tia bernihat kaba kejeng syakem kejung kelong halor kenrim ba kilap ba udan benta kejing ya kayi ne kejing ya peniat yo ne umar jingti uba long way ba pela penjat ya ki babun ki mensim ki bokodor kamtam ki khun samla ba tau de drok sumitip bat hang tu din kejing i nge tu adin juga tu akan neuterik ne kiliang junga kum u sekretari jeng ke BDP ngalaya kun ngalai keren bagi tempat senong belum Sherman jeng ke BDP ba kadon gede jingja pokne kumdongin le ya hak tu kesingi kelam depan selam leh senong hak sesejan nyelalung kerki ya ka yingilang bekerki ngilang wer ki parat khot jeng ke senong ke jingi long hang ne pokes jeng ke senong bat hak ta ke jing keren ke jingi ba ila sodon kam ya ka ban penlong kum kene ke jingilang ke bekerpang apo jeng senong ke jingi ya ke baladap ke belajar ngimla ya ka ban le kumno ya ban ya kat kum ka bor jong ka an ke bagi ke simti andre ke bangi sukya ke bangi don kam ya ka ban yo ya ka jinga mir jingmut kumne bagi khot depi kalong kumno ngin le na ka mentan nang ni sakma da ka mensim jong ka jing sukya bak da ka jing snow ya la ka jong senong ka thau kum kinong ilam po jong senong ngidon ki khun ki kti ke jungi ki khun samla ke jungi ki ba po senong po thau ying sam ke jungi nang ta ngidon ro ki khun ki kti ke jungi ki bangi pha pule sebar nak ta ka daw ka penlong ini habaja kum kini ke jingja kalong ngidon kam ya ka ban penslo ban persngap api kum pat jong nong shong snong ke jungi ngidon ro ki jing sosir per ki jing shooting ba kum kini jingja yo kinen ja om bangi pen keren laning lam kmat iki kun kiti ji bikin poi sata andre kelong ke ba indan ha ka jing surit mensim na kita ketau don kene ke sukya ko mga ong na pastang inamla ya ka ban bat iki kun kiti ku jingi ko ong ya ban pha iki sebar
nagam pata ke jingbit ke jingbiang jongki habungi pha ai ki umta sebar ya ban im kimla ban im tangki tang marwe lene tang bat ke ba kata ke yingesam ke bagi don re bagi mi sebar kelong ya ban ya don rakat bat ki paralok ke jongki hake jika pule ke jongki bat kita ki lok ke jongkiru ila ban long ki babun na ki we kiri ki jela daga jing sokia hake sajjan rengkat rombak stone skat TVDP bat kit khot baro yong tong ini lumlang iki kimi ki pa lada don ki samlar ini lumlang bane wanra ka ka rai ka lat ka bagela bante lakam ya uni ujing snew ubala wanrung hakar pongi ki jogi bat ka bos ke TVDP urong ngiyo iba kamlong kalenti ka ba suk ban pendu yo nu jaj hanrai kum kesnong ni persang ban simkhia bat ka jing persang ban simkhia ka de da ka prom ek nginom la ban khang ki kun ki ti jongi chalo ki le chalo ki wan ngim tip hanrai ngin persang nakalat jongi ki kimi ki pa bat ka pengadon ban ong kalong une drops ngasukwa ban alam jingbut kediak lengkot udai uwei na ki jing kaba ka perthai baro kawai kamat na ka ktin mangwai ki ong drugs addiction has become a serious problem all over the world kadai kaba baro kawai ka perthai kamat ka jing na ka bantau ne ja jing di but si sin bangila di yo ne ja jing di to tip baka jing im jugi kala lek pa kan lompoi su shano shanoru bat kane ka kta khamtam haki khun samla ki khun ki kti ki jongi but kane ka nangwanra ka nakasngi shakasngi panwanra ya ka jigyo snow ka ta ka jigi di drops but halade ngam pari ito drops longkum no but ka pengadon pan ong kalong ba kidon sibun ki jat drugs long drugs mud drugs haka kitin long way ki ong ba various type of drugs cocaine kita bagi khot marijuana ki khot heroin ki khot but kiwi are consumed by addicted worldwide bala penun kam da ki bro hakaleng jong ka percaya bat ka pengadon balong nang pentajong piki kemiki pa bat nang pentayala deru nang pentajong ikat pengidon langang ni kalong wat lagi don ki khon hang neru tongin persang ban pensngo ye ki khon ki kti ki jogi tongin ya kyar na une udrops sisen bangilangop kata kajing im jogi kalalek bat ki daw ki bapenlong ya ki khon ki jongi ki kti ki jongi bakit mat ki drugs kai ka bapenlong ki bakit mat ki drugs ki don sibun jat namla banyo banjar ki don ha ka jige songsit parlok ngi ki mi patum tip songsit parlok to me mat ya di lagi ha ka bakum kata ha ka jing songsit parlok kumyadi lagadi yamat ikmi kikpa nakaliang jongaru kumkpa nakaliang jong piru barok kalpadon ni tongin pensungo hakikun kikti ki jongi ki samla ki jongi what I bagada ka jing songsit parlok kan penggop yo no drops yo kan wanra ka jing jat ka jing im ka jongi sirta ka jing im ka jongi lengkot ka baar ngakok banilam jingbun ka jing pensultu bakala jadi nu drops start tu meh for example lah tu meh lek kumta banam tu meh kajing persutu bakalah drops kadar but sisen bagi lamat kajing im jungi kumbangaong ngaban biang kalale kabalai kajing bomla ya kajing shisha sisen bagi lamat drops
lahap bantok ki kebi kipa mde ta bantok la de ban le rep ru rep thik tang dam tau drop tang ban drops la de ban tu ru tu wat ka e ka bagi ki si kalong tang na ka tau drops wat ban peniap ya ka min simberu ru hap ban peniap no angkup ki kebi kipa ta kalian jogi togit perkhat ba kide ki daw ki papanlong ki samla ki jongi ki sgi ki pamenta kumno makin mat ki drops kini kalau tangkat tokat ne ki bangi kwa ban aji to tika ka awareness ka ba na kham ban kalong ba ki pa la kat bangi don lang hang ne kat bangi don en ne kalong ba to ngin ai ka ji kai nde tang nok ta ki khun jongi na ka bata ki khun ju ki lok ki jo ta bata ki samla ki jongi kalong ba no to drugs mde ban punun kam yo no drugs nang ba kalwan ra ka jingsngan ha ka imlang salang tang na bata no drugs kawan ra ka jing bomsong sngan chu ha ka imlang ka salang ki consequences ha ka jinglong jong ki nok di drugs ka bakta ka we ka de jing ka jingkhia ha ka met ka phat ka juki kabar ka de kayo ka kot tang nam tau drops hap ban se hap pandai lagi kebi kepala firma imlong devan ai kata ka de kawai sisimi balamat drops lada firma imlong lada kebi kepala firma ru imlong yo ja ka no ka basni but kebalai kalong ka jing bom sungan chu haka imlang salang nakerpat nakapeta jogilang baro akade kapo nakapeta rede bat nakapeta jogilang baro kum kilong samsno to ngin lamla balong igi kun jungi tol wat le chatawale takilet la ka jogrenti ane kiswa bakin mi na yeng wat penunkam yau no drugs yo kan yalam sakajing sneu bat sakajing jot hakajing im ke jogi bat swaban kut nakwa ban biang siketin dak maburo ko pasok siketin ngaladep keren season aga jikpun kut buro mangi we de parlok ke jonga umat ude ubalamat yo drops yak drops bat kiwi ude long tem ba tibet tam hasar silap man bawang dawawit lagi kami papa devan awet lalu terima imlong kami pagi jenjar ki jaumat na pata jauh but kaya kebaja kalong kat mau na pendik lap halti hasakian hakirut kikian pendik baik kasnong katau ka jenjar na pata jauh naga pata ka jingdok dok ka jauh aga we kamit ka kami berkupa jo ngalai thu pi kiduai ka de jing duai bat ki ong ablei ki ong ai ka jing sitom ka bajur lu ko lu jo tambawat ai bau niap khnang bau yo ban kelalo bau nom yo su ban mat lu drops haka bakhat do ondo transfer sama plan ukelon na jong suki kira ha ICU bat nadu kata kapor ulade way na kinongelap bamde ban penun kamsu yau drops wong alamat kat kade ke jing jar ka jing dung jak ki khti ki jak ke jogo blok su wat ai bagi kun jungi kin long kumta bat ka ka bangadon bolong ka bakhat du kalong ba tongin ya perkhat kum kilong suksong ka jing jaga bompat juja ka slong ka jogi kaya ke jing yo sngau ka ba mengimpat yo sngau kaya ke jing yo i ka ba ngimpat yo i mentang yo sngau mentang wat ai ba kadi kanja sasisin ha ka silong ka jong